Ketel Jisu ni mengwa kana. In the name of Jesus. Jisu ni mengwa mama. Jisu ni mengwa. Jisu ni mengwa. Jisu ni mengwa. Khublei ïa phi lang baroh ki paralok kiba ïeit eh ki jong nga. Ha kane ka por sa shisien pat nga don ban ïathuh ïa phi bad ban pyni ïa phi ïa kane ka video ïa kawei ka jingjia ïa ki paralok ki jong ngi ha kawei pat ka jaka. Te hashwa kata nga don ban ong kumne ïa mynta jong phi bad ban ai mynsiem ïa mynta jong phi, lada don. Lada don hapdeng jong phi kiba phi la duwai bad phi la ïai ap haduh mynta mynne kawei ka jubab na U Blei phim khlem pat ïoh. Ka la pynlong ïa ki katto katne ba kin tlot noh ha ka jingduwai bad kim sngew don bor shuh ba kin duwai namar ba ki khlem pat ïoh kawei ruh ka jubab na U Blei. Namar balei kine kiei baroh kin khlem pat jia, ngan ïathuh ïa phi ka ktien ba im ba khuid ka jong U Blei ka ong kumne. Lada phi don ka jingngeit kaba kat iwei i symbai tyrso, phin ong ha une u lum, to leit noh nangne hangtai, te un leit noh keiñ bad un don kaei kaei ruh ïa kaba phin ym lah ban leh. Ngi sngewthuh hangne kaba pynpait ïa ka dohnud ka jong U Blei bad kaba tied ïa ka mynsiem ka jong U Blei. Bad ka dei ka jingngeit ka jong ngi bad ka jingshaniah lut ha u. Te haba ngi nang ban shaniah ha U Blei kiei kiei baroh bad U Blei ki long kiba lah. Te paralok ba ïeit eh, kumba ngi ïohi ïa kane ka video, kine ki paralok ki jong ngi, kumba ngi la ïoh ban ïa message katto katne ki paralok ki jong nga ba la ïathuh ba kane ka jingjia ka lah ban jia ha ki khlaw Balbakram lane ka lynti ban leit sha Baghmara, Garo Hills. Te kane ka jingjia kumba ong, ka kudlat ha u briew, ka kabu ha U Blei. Ha ka jingïaid lynti jong kine ki paralok, ki la kynduh pynban kyndit kynsan ïa ki shi kynhun ki hati khlaw. Bad i kumba ki sa thombor, i kumba ki sa pynmynsaw ïa ki. Hynrei ki khlem lah ban leh ei ei. Kumba ngi ïohi kane video, ki la pynlong jur ki jingduwai kaba khlem ha U Blei bad ka jingngeit kaba shaniah lut ha U Blei. Ka la pynlong kine ki hati khlaw, ki kynhun ki hati khlaw, ki khlem lah ban leh ei ei em kaba mynsaw. Kumba ngi ïohi kane video, kine ki hati ki suki suki ki la nang ran dien noh. Nga i hangne baroh ka dei ka bor jong ka jingduwai. Te paralok ba ïeit, lada phi shem ka jingeh, ka jingkynduh, ka jingkudlat, ka jingbym pat ïoh ka jubab, to ïa neh ïa ka jingduwai bad kyrmen phin sa ïoh ïa kata ka jubab. Te paralok ba ïeit, kumba phi peit ïa kane video, ka ktik ïa ka mynsiem ka jong nga jong ngi kum kiba ngeit ba ngin sngewthuh hangne ba U Blei jong ngi u dang long u juh mynnin mynta bad shaduh ki bymjukut. Lada ngi ngeit bad shaniah skhem ha u, ym don ka bym lah, baroh ka long kaba lah. Ka jingkhot ïa ngi baroh ha kane ka por ka long, to ïai neh ha ka jingduwai bad ïai duwai khlem da put haduh ba U Blei un da jubab. Bad ka jingshaniah ka long tang ha U Blei. Te haba ngi duwai ruh ngi donkam ban shaniah lut ha U Blei. Paralok, peit ïa kane video bad sngap ïa ki jingduwai theh lut jong kine ki paralok jong ngi ha U Blei hapdeng jong kane ka jingjia. Hallelujah, praise the Lord. In the name of Jesus. Jisu ni mengwa. Ketel Jisu Khrist ni mengwa. Ketel Jisu Khrist ni mengwa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Ketel Jisu Khrist ni mengwa. Hallelujah. Ketel Jisu Khrist ni mengwa. Hallelujah. Jisu ni mengwa. Ketel Jisu Khrist ni mengwa. Oh, hallelujah. Jisu ni mengwa. Jisu Khrist ni mengwa. Hallelujah, hallelujah. Nang kamrang wi song ni mere ka Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nang chichi ka baka kita, nang chichi ka baka kita. Hallelujah. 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 Ketel Jisu Khrist ni mengwa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Jisu ni sa great ang sungguh protect ka sini kita. Jisu ni protect ka. Jisu Khrist ni mengwa. In the name of Jesus. Hallelujah. Ketel Jisu Khrist ni mengwa. Ba Jisu menang tapa. Hallelujah. Jisu yang pul sini kita. Jisu yang pul sini. Bisong sini mamu baktan sini kita lang obi kita. Hallelujah. Sini rama ko to ko mangke sa biro kita Jisu. Hallelujah. Praise the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. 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 Thank you, Matela kita Matela. Ketel Jisu sini Matela.